Ka Sorkar jala sasisen kala hukumi ka KHDC bar ka JHDC bagde ban Khang Noh Mardor yagi toll gate ki badan ha ki surok ba yagi bra panya dakini ki artali ki district council yagni la rai ha ka arplai tere ujleo aja arpuar ha ka jalang bla long ha pedeng menteri rang ba ka jalau kondat ke sangma menteri badai pe ya ka district council affairs bar ki rekhar ka KHDC ba JHDC ha secretariat ha baikra mikla pathai khubor harian bla wa ka jalang menteri ki kampo yeng Ubadai Pedru eke District Council Affairs ubalak menrumbui ulong baka Sorkar jala kala kranchai shakini ki District Council bakade ban Khang Noh yakini ki toll gate ki bakin thubru yaki gate ki bala panyang de ki sim bar ki wei de ki gate ki badan ha ki surok ba la rai ko ge jimut ba yakini ki toll gate Jong ki discouncil de ban Khang Noh sindot ya kane lalle nim tukla ya ka cinton hok Jong ki discouncil ban shim ya kano ka tax la ne kano ka levy ka badai hapo ka jurisdiction ka Jong ki Henry ban bu ya ki gate ki toll gate hasil ter ki highway lane ki state highway lane ki state road ka ain Khang persya den takadang deban Khang sisindon but hakamite nila ongro yaki discouncil ba larade hapo jongka parameter jongka ain kinwanra daka plan of action kumno bakinle hakano berkom kinle kenapa ka Sorkar kan bisa bahkan no bale kan long in conformity but ka ai